Menenen kesni, Myntri Rangbah ke Jylla, Conrad Sangma, hakawai ka press conference, upersang ban batai syapang kata ke jingyok kurup kita kisilak pela ka ukhau sita sya asam, bat persang ru ban ong ba omdoni shalendet, bat ba barok ki biang lut, bat kani ke program ICDS ru kaya bet kaya renti. I ong ru hana ba ki seng kum kejongi ne ki KSU ni dei ban kham wat banyak shwa bangin keren bat hana ba ka ile ran haba ni keren khem wat banyak hendai ngakwa ban ong ba ni dei ban ngungu ba ka seng kum ka KSU kalet wat banyak da ka balet FCI de kendo director bat bodin ya kum kani ka aka ba de ka khya ka shon jong pai ba bat mangi na ka TUR na ka CSWO khamtam halor kini ki skim bam da ka de ka PDS ne ka ICDS na dum chuan ngi ai bo de na mangi tip kari ka kamram jongi ban le ekata but mdan ka aka bangi de ban smole ran na ba ni krani ka jing shisha andre ka aka ba ile ran ka ba ikhan ran kalong ba nongialam jo ka Jylla jongi upersang ban darab jot ban tap et miao tang ban pen kiu stong ban yada ya kata ka company ka bakerteng ka continental milkos but ngosi ban ong ba hakane ka jing persang kat balak ban yada ya ka company ki say kini ki notification ki barim ki puleru tuk tak nang nerang tai klam das ngut hob ha but ki ong ngi hana bangim le ka research bangim dawat banyak ningkong ngan ong ipi ka jing huat banyak ka jongi kalong bapet ka ka jing shisha hamadan ni kerani ki breu ni lepet ki jaka ba ai kita ki bam ni check ka bam kani ningkong ka de ka babatai ngi hato ka ya bennya ka baar ku mangala ju ong menchwa ngi tingim not ban ang ka sentur klam na pule banyak ki but ya kani ka jing penpau jungi shik sarkar bakadon ka jing ko hakani ka scheme ICDS kadai hadien bangina pule yakini ki order ki bami na ka yen shari behetam ngina pule ya ka report jong National Human Rights Commission ngina pule ya ki CAG report ngina pule ya ka Niti Ayog report ngina pule ya ki report jong ka sarkar government of Meghalaya hi kum ka social audit report bakile hau arhajar khan nyau ngina apet ru ya ki National Family Health Survey but kum ta ter ni sungthu ba kar kompanyan hi kan ke scheme hangni ha Meghalaya kalong bakila pen khen ya ki kendon ngakwa ban ong ba chief minister katu kusni upersang ban puli na katu ka notification jo Ministry of Women and Child Development ka ba 8000 khat saw handai komik bakiti ki babu ki babatay ki kham batay bakadon kan ka order na ka yeng shari ka hetam Supreme Court ka ba hajar khat khandai bar hangni la batai sha baki badai ban le baki ki bamdai ban le ka ba panya ya kan ka scheme ICDS timenta to ya kata ka jingkam ru bakani ka unu phaum dei NFSA khaw ngakwa ban batai sha shu Myntri Rangbah ba kani ka supplementary nutrition program jong ka ICDS ba panya dak social welfare department kadai ka ek ba mi nakadaw bakadon kani ka an ka bakerteng ka National Food Security Act 8000 khat lai berhapok ke section 456 ki batai syai bakade ban don kata ka ICDS program kani ka NFSA 8000 khat lai ru kami nakadaw bakadon ko ka right to food case ha ka Supreme Court bat ngakwa ban ya thu Myntri Rangbah ba omtang bangi pule banyak bangi wat banyak namadan hendrei ngila don bentaru bat kani ka right to food movement bat ka campaign tingis ngut hu syai ba kumno kini ki scheme ki deben penyat bahkan urukom ba bonsen ki break persang ban pendon kampam ban kini ki scheme ban shna pisah te menta ngakwa ban batai balai bangi ong ba kata ka Continental Milkos Limited kadai kata ka tainted company ne ka blacklisted company ne kata ka company ka bala thok la them bala lutengi namar ba kadai ka kerteng juga ne ka company kala apa ki CAG report haki report jongki commissioners on the right to food ki ba Aisha ka Supreme Court but kadika company ka ba ship house na menshwaru kalapan khen kendon but mentaru kadang ye le kumju but kalong ka ik ba ile ranyu chief minister ba un persang bandarab jot na barbudsin hendrai should persang bet ban ong bakini ki diki ki ba mi na ka sarkar ka ba menshwa ba nantangi persang man penbet hendai hakani ka kanti
kata ka kimelian ba on legacy issues hande hakani ka kanti pade upersang bandar jot yakani ka juk company ka baship host na menchwaru la pau plan ba ka don ki jingle bian ti kumangan ban biang mo nadu 8,000 saw 8,000 khandai 8,000 khat ar ki don ki order ki bami na ka Supreme Court but kani ka company ka pen khyllung line yakini ki order ryngkat lang pat ka state government ka jongi hakani ka an ru ka ba 8,000 khat lai u chief minister u ong hana ba da ka ba puli tu ka notification na ministry ka ba 8,000 khat saw hana ba it is advisable that government should get nutritious food prepared manufactured by competent groups and entities irrespective if they are SSGs, women's groups, etc. Namar bangi ni ong ni penpau hakatuk si ba balai man pendan kam na kanika company balai man pendan kam na kisangkan thai ki SSGs ki badan haki shnong haki dong trailang bat kai ki bor shnong ki local group ya kata ai jubab hana ba ni habban pendan kam ki competent group kenmau kani baka continental milk coast kamdei kata ka competent group namar ba nadu tu snamru ni ayoi bakini ki bam baki ai ki chukam bala thap shu ki eki bapen bha ki ba khamte handre nan pen EP ma nadu tu ka poru kani ka report ka bami na ka National Institute of Nutrition na Hyderabad kapan pau bahak itu jingbam baka supply kani ka continental milk coast vitamin E ru mla below detectable limit myo iu tahu vitamin E ya kita ki calorie ki bade bandon ru kaduna jing 100% ni ka ek bade bandon protein ru kumjo ki we calcium ru not detectable ti hato ka deki sak ta company ka bala ban ai ka bam ka babian ne ginang khamla bangi ong ki sangkan thai ki SSG hakishnong bakin wat bakin shna ka menu kumba ong ka Supreme Court ki kita ki bam sha ki bala bantai ki bam ki bangi la ban yok nang ne na Jylla jongi hi ki so ka kat peleng ki rembai ka shriu ruhadam ki ki batai je ki sha ndre kani ka company pada ka shule man le bantai ban shna ya kini bat nyo sngo kini ki u chief minister pen mi ki kantin mo kata ka micronutrient fortification kata ka bapen thap hanai kita ki eki babha kani ka jingbam khlaiñ to bat u ba khaw kini kita ban pen bha ban wan lam ka energy dense mat ba de ban don te ki kinja shini ki umpnyang ki ka gur ka bala ban ai ka energy dense jingbam pendon kam ya kantin ready to eat mata ubashu say na paket ubashu khlaiñ ubashu bam la ne to ready to cook but uong si ong bahana datang kani ka company ka bala ban ai kum kini jingbam ningkong ngan ong ai pi kamdei ban na ka an kila ong bangi don kami kita ka jingbam kita ki micronutrient fortified foods na mahapor ba say kani ka hapor ba kidang ya tai halor kani ka NFSA act hu 8,000 khat lai ha parliament kida weng no ya kata ka kantin ru man ong bangim don kam ni don kam nutritious food mata ki bam ki batai kimdan dan kam bakin long kita ki fortified foods na kita ki bla shna karpang haki karkhana mo te kani kalong kumba u Myntri Rangbah jungi upersang ban ialam bakla ya ki pai ba ka ba ong bangi don kam fortified foods ni don kam nutritious food ka don ka jinga per ka jingbam ka patai ba kini jingbam ki bla shna ki bla pundung kita ki we ki eki ba habangi yo i pade ban tes shisha umdandu kita ki eki batai hangta ba ki kam te mentang itip ba hakar kom supply le ki ai gini ki khir ki halwa but ngitip ba ki khlung jungi le sikim bang kim ba mi ki te menta tangda ba ong ba hakari ka kota uni usnamru hana kani ka company kala ada shna gini ki kala ada song kala ada pa shaki center ki ba per te kala abiang kade company ka ba biang company ka ba biang namar ba kumang ong epi ka report mensua ka pen iba mdon ka tu ka hakitu ki jingbam ki ba khap khle sakawai ki khlung kimbang ti kalong kumno ki shupha ikini ki paket kini ki center ki shulang hang to ki shupot hang to habakut habli a shu usnyang ban ngitip plan bala bon
ki sengken thai la abun ki shnong ki ba complain syakini ki CDPO syaka sarkar ban ong ba kini ki jingbam idon jingmut ka shlong basu le no ai ka pisa ka tingka ka jongi mo ba wan lam kini namar ba kimbam satya khlung hendrei ha mentau tau chief minister kran chikran halor ni penthame halor kini but ngidi pen kan mau pakani ka Supreme Court judgment ba ar hajar khat khandai kada batai syai te bangi dei pen persang bamnung pendon kam tang da away contractor na supplier na manufacturer but ngidi ban encourage na ngidi ban penslur ya kini ki sengken thai ki SSG bakin shym ya kani ka program kumba ka dei kala jong but ban perkhat hato ki kita ki jingbam ki pungla la ban ai si sha ki khlung ba ki keme ki ba pun ki bakha khanang ban tei si sha ya kata ka met ka jong ki mo ti lada phi pet ya kani ka balai bakini ki company ki wan kumni baki kwa ban kurup ya kani ka scheme kadai ba phila ban madur 1,000 crore manusnem ka sarkar India ka perlut halor kani ka scheme ti mudur ki company ba he ki kwa nama kalong kumba manusnem la yo ba ya kani lada ki yo ban rum ban kli ha kani ka program ti kumju ha ka state jongiru ka sarkar ka perlut jing 100 crore lai ho new lak 1,000 tingka ban khit ikita ki bam ban aishik ni center na ban taki khlung ki jongi na perkhat ma phi 100 crore ladangi decentralize ya kani ka program la ne dangim ong mangi hak ban ya tang lembang ni continental milk coast ne kanu no company hendrengi trailing ba ki sengken thai ki SSG ki brio ki ban pen poi ki ni ki bam ni pet ki brio ki ba ris yar ki ba supply peleng ki ba supply kat ki ba supply sonyam tra ki ba supply jhur ki nongrap ki jongi ladangi walam yaki man hakani ka program non lam sai kita ki jingbam ki batei ban sam shikni center katnu kane ka 100 crore la sapryang hapadeng ki pat ba ki jongi bat kamut kumno ka bamut bangi ailat ya ki sengken thai ya ki seng samla bakin tei ki enterprise jongi mentalele kani ka pandemic ni tip plan babon bha kini ki khna samla jongi ki bala yo training halor ka food technology mo ban pet ki kita ki bam ki batei kumno ban package ki kumno ban permi ki lawan pha baleng imla menteri ringba kita ibrio balai bangi penlek khun khadu ya kata ka continental milk coast kadoni excellendet kadai baki yo kurup ya kani ki kror balai se ki sam para maki kani ki kror kadai kata amdan ni isu palat na kata ti mentangi haban ban ka sarkar bakani ka program ICDS la thau kerpang khnang ba omnum don ka jingyap pathar ki khlung ba ki kme ki bakha ki bapun ba ni tip plan ba hakani ka Jylla jongi kani ka jingyap jong ki kme ki bapun ki bakha ba ki khlung ka karhai ru kata tang ha uniu usnam balada 2020 ru ni shem ba jing news pa tam mo praspa prapho nyongot kilong kmi ki du e la ka jing im nakadaw bapun bakha but nrup ho we ngot ki khlung ki ya kani ka program ji sha ka ade ban yarap ban ong ban pet pakan don ka bha ka miat ha ka liang ka ko khya jong ki hrei namar ba kimle hok kim trei hok kim pet bakan don sha ka ta bam ka batei baki khlung ki bam ya ka bam ka ki bang te kam pon she kani ka program but ki don ki Jylla ki bala persang ban decentralize bamnu pendon kam de kini ki contractor supplier tangi wei ar kum ka Jylla Kerala ka Odisha ka Chhattisgarh ki pau plan baki trailing ba kini ki local group bakani ka program ka yat bet ka yat ranti but ka result kalong bakam don kata ka jing nong pun ka ko ka khya ju ki khlung ki kemi ka biang kelas nang kiu kamdan kata ka jing stunting ki ong ka jing lingkot na ki weki jingpang mo kum hang ni Jylla jongi le ka rakit su ka karhai ba ti ni kwa ban ong yu chief minister ba ong dan kam ban
Tray lingba kane ka continental milk coast. Lain ne ban replace ka continental milk coast daga no kawai ka company ru. Handrai ban shym ya kane ka program ICDS kumba kalong. Ka jing thmu jong ka ban kentiu ya kata ka koi ka khia. But ngitip plan badai hitang ki local group bat ki kime ki bala shisha ban tip ki kita ki jingbam ki bangila ban yo nang ni na Jylla jongi na ishnong jongi ki bala ban te Kynnoh ki jingbam ki bang ki khlung ban bam bat ru ki dei maki hi ki bala ban pet bala ban monitor bahato kaya bet nya em kane ka program ti dei tang na ka balek kum ni bakan ya bet bat tat hadong inam lek kum ni ngila ban ong bakan ni ka ICDS program ha ka Jylla Meghalaya hi kadai ka scam kadai ka scheme ka balong dishonest na martang da ka baong bala poi kini ki jingbam phila tik ha ka tu ka kwat jong phi phila pan pa mo ba ngin ayo ka ta terlik ta ki RTE paket ndre phim tik pre ka nu nang tu la poi su snyang ti kam dan jingmon tinga kan tu mentai ki para non functional ba ka dei ka kamram jongi bangin pet ngor bangin audit yakini ki scheme bangin pentip iwe bat yak sarkar ha bakim yan bet ya renti bat nga challenge ka sor bat ni ban le chamadan ban pet hato kamde ka scam kani haba kituki jingbam don babam haba kateng ka program kam yan bet bat nga note ban ong ba ladang ile chamadan u chief minister un shym ya ka jing shisha bat umnum note ang ban chudarap jot ya kaneka continental milk